Hello paralok baroh, nga ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa u video. Paralok, kumno ban shna YouTube channel? Ban shna YouTube channel hi nyngkong phi donkam ban leit hapoh Chrome browser ban shna ïa u Gmail jong phi khnang ba phin lah ban kamai pisa napoh YouTube. Kumno ban shna YouTube channel? Phi donkam ban leit hapoh Chrome browser. Hapoh Chrome browser paralok phin search ïa kawei ka kyntien kaba ong www.youtube.com. Phin search ïa kane ka kyntien. Hadien nangta phin leit ha katei ka profile icon jong phi hangtei paralok. Phin leit ha katei ka profile icon jong phi hangtei. Hadien nangta ynda phi la leit ha katei ka profile icon jong phi hangne, phin leit create a channel. Phi ïohi hangne create a channel, phin shna ïa ka channel jong phi. Lehse don na pdeng jong phi kiba la dep shna lypa ruh. Kan ïalam ïa phi sha kane ka bynta, phin select ïa ka profile picture jong phi hangne. Hadien ba phi la dep ai kyrteng ïa kata ka YouTube channel, phin ai hangne create a channel. Hadien ba phi la dep ai hangne create a channel, ap shiphang kan ïalam ïa ngi sha kawei pat ka bynta. Phi ïohi hangne, your channel is being created, check back in a few moments. Hangne pat kaei kaba donkam ïa phi ba phin leh? Kaba donkam ïa phi ba phin leh, ba phin click ïa katei ka profile icon jong phi hangtei kumba la kdew u khnam. Phi ïohi hangne, phin leit hangne view your channel hangne. Hangne phin ai customize your channel. Kan ïalam ïa ngi sha kane ka bynta paralok. Kan ïalam ïa ngi shapoh YouTube Studio. Lada phi leh YouTube phi donkam ban download ïa u YouTube Studio app. Khnang ba phin tip katno ngut ki subscriber, katno ki watch time. Hangne phi ïohi ka ong welcome to YouTube Studio. Hangne phin ai continue. Hadien ba phi la dep ai continue hangne paralok, phin upload ïa ka dur hangne. Ïa ka dur jong phi hangne. Ïa ka dur hapoh ka profile icon jong phi, hadien nangta phin thoh ïa ka kyrteng jong phi. Phin thoh hangne description pat, phin thoh ïa kumno, hi paralok, phi leh aïu, hi paralok. Sngewbha subscribe, sngewbha like ïa ka video jong nga, hi paralok, ha kane ka video jong nga, ha kane ka channel jong nga ngan upload ki video kiba kumta kumta, lada phi dei vlog lane phi dei ki nongshna content shaphang ka technology lane shaphang kano kano ka bynta, phin ai hangne ïa ka description jong phi hangne. Mynta pat ngan ïalam ïa phi shapoh setting khnang ba phin complete ïa kita ki criteria, ïa kita ki bynta kiba ka YouTube ka la buh. Hangne paralok, general hangne phin ai, ngi dei ki nong India, ngin ai da ka India rupees. Ngin ai da ka pisa India jong ngi namar hangne ka batai ïa ngi shaphang ka pisa, ka mut ngi dei ki nong India, ngin ai ka India rupees. Hadien nangta channel, hangne channel, ka channel jong ngi, ka country resident jong ngi, ngi dei ki nong India, hangne ruh ngin ai da ka India. Ngin search shaei ka India, ngin ai ka India. Hadien nangta kaba donkam eh ïa ngi, kaba ngin leh hangne paralok ka long ba, ka long hangne phi i, do you want to set your channel as made for kids? Hangne phin ai no. No, this channel is set as not made for kids. Ta hadien nangta paralok, nga tharai tang kito ki bynta kiba kham kongsan. Na ka bynta jong ngi ngin ïa pynkut noh shuwa ïa kane ka video tang hangne. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Lada phim shai sngewbha ban comment ïa nga khnang ba ngan pynshai ïa phi. Lane phi lah ban text ïa nga na poh WhatsApp ruh ngan ïarap ïa phi. Tang kumta hi, khublei shibun.